Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kuble yefi baro kini gilong ki kubor bom takasengi. Laingut kinoyalam bahakmat ka Khasi Student Union ki bala syakiam ha ki pulit ka East Khasil District ha kamit khat khnai trik unailar ki layalam Bantan Bishar hakmat ka district an season code Shillong. Haka step singi pale kini kinoyalam ki kantup ya u presiden ka KSU samla Raymond Kharjana u vice president u samla Penkemen Sanmiet bat u general secretary samla Ruben Nazir. Ki pulit ki lakiam ya kini ki laingut ha ka janmit singi balang hadin ka jinthuet jong ki bor an halor ka jinja thombor ya ki rupai ba bat ka jin penjulor ya ki kali. Ki belajar ha ka jinjat pai ba da ki thuk thuk bala penlong da ka siang ha Shillong. Hadin ka jingkem lang pengat mukadema ya ki hapo ki kendon an bapher shua ban yalam ya ki syaying bishar ban time bishar. Khasi Student Union